Kat banang mi kisngi ki hybrid jong kasnong jongsha kilana kiu prang ha kaliang ka jingil akai. Kamta ma ka jingil akai kan jadbol, delang ba ka jing petil nanti ka jongsha social cultural and sports club. Kabadan ru la ka jong ka grassroots center. Bani kai pentebit ki hybrid ha ka bakum kani ka jingil akai ka bapau nam tam ha shitlup ka perthei. Leng ba ka jingdon jong ka te ka grassroots center ka jongsha sports club. Hapo ka jingalam uba hamsing shooting lembat ki para dekat. Kalayo ru ban pelong ki tournament nakabenta ki hybrid ki bahapo kan arsnam barapo expose nam. Dang hakas ngi sajan jong katayo badang shudap kalai pau trek lebar arjara posau. Ka Jongsha Sports Club kalayo ban penkutno eka first quarter football tournament arjara posau hamadan il akai jong kasnong Jongsha. Ha kete ki jingil akai la saki bagi hybrid kilanang san hakaliang kasap il akai nudu karukom pencet ball, through ball, ki skill babunjaj, hadu karukom tap call. Barha kita ki jingil akai ki pajba kida shobij eka jing shoot free kick. Ketika free kick kadai ka bala shoot o hybrid Yalanios El Nongbri. Ubade jong ka kenhun ka belajar keteng ka Sevilla FC. Ha ka jing kun persya eka Manchester United FC jong ki under 10. Ha ka baka bol ka ba ulo shoot kalurung bay chapo call na kendong uding call. Bar ka Sevilla FC ketika jing kun kala job da arla not call. Kadbay ka shikol part la tap da o hybrid jing tre kamlang shooting.